Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Bante lakam ke jing sneo bat ka jing shngan kinong lit nongwan. Ka sarkar ka labatha e baro ki trai jong ki kali kamai banang ni shakmat ki haban Pyndait ya ki Jingtip bapura jong Nongñiah kali. Ya kini ki Jingtip jong ki Nongñiah kali kamai ki trai kali ki dei banwa ne Pyndait ha ki benta ba shadian ka sit Nongñiah kali kenang bakum ki nong shong kali kintip naduk ka kerteng kadur license ka jakasa phone number bat ki we de kani ka hukum ka kentup ya baro ki jat kali kamai ba kentup naduk ki kali kamai ki local taxi ki kali kamai tourist ki bus ki sumo ki bashim jing bet nala ki district transport office ban kamai habaro ka we ka jila Meghalaya ya kani la pentip da umintri ka tanat tourism uba pol lingdo hadian bawai ka jingelang bat usembut menteri rang ba kami ya katana transport uba sneu bhalang dhar habakran chekila pathai kubor uba pol lingdo uloong bakani karai kade ban pentikna ya ka jingsngan ki patba bat kumju ru kinong wan shangkai perthei lani ki tourist ki bawan kai shakeleng ka Meghalaya uba pol lingdo uloong baya kani ka jing patha shakitrai kali kamai bat kinongnya kali kamai ban le ru shawai ki jilla kari India ban ai jing shngan ne ki bru ki basang haki kali khamtam ha kapor min mit kane ko hukum kantrai kam ha baro ka wei ka jila Meghalaya na ka benta baro ki kali kamai khnang ma ki pat ba ki nongwan shangkai perthei ki bawan kai bat let kai shakaleng ka jila khamtam ha kapor mit laong uba pol lingdo ka jingi kedo ka ba kongsam ha ya ka ba u sebut menteri rangba bapek ya ka tenat jong ka transport mas nyom halang dahar pula penyiat ya ka jingalang hakaba kumbu menteri jong ka kam jengok perthei alai hidan bantalang rengkat bat ki officer na ka tenat jong ka transport ka jingi keduk mentan kalong ba hiwat hilat hilti ban pentikna ya ka jingsngan jong ki nonglek nangwan khamtam hadin jong ka jingnang kiu jong ki riu ki ba panjngo ya ka shulong pat ki wi de ki snong jong ka jela jongi ka ba bun nakaru kade ki kenta ki ba lapalat ya ka katwe kata puji enmi de hakini ke jingalang hadin ke jing ya tai ka ba sani ba ni la shim ya karai ba menta hapo jong ka shibnai in pentikna ba baro ki Nongñiah kali kamai kemut ki commercial vehicles ki kali ki ba kamai ki kin penpau kin display ya ka information baro ka Jingtip sipang ki driver kabumut bakin display ha ka kemat jong ka kali ha ka seat ke bau shong hiu driver ya ka kerteng ya ka license but ya ka contact number jong driver de kani kan ya daru na ka jing penodkam ya keju ke kali banyak da ar palat yo tu driver ubadan ya ka license te kani kan pentikna ya ka jingsngan jongki nonglek nawan ngin ai ka white publicity ka jing pentip ba ka ba salon sar ka bayar marmar bad hadin kata ngin ai por shibnai ya baro ki try kali bakin pentikna ba kin display ya kani ka Jingtip sepang laki jongki kali kani kan pentikna ba i manu ki ba shong kali hakanu ko por ru lagi di tambarway lagi di kena ru kemut tidak ada lupa ke jingsngan bagi tip penuh banyak ya ke kali ke license ke number license details kita nang tu bat kumjuk ke contact number jong driver ya kani ngila ke step ke ba ngin shipmenta ke senjam ke ngin shipmenta kalau ba ngin khot ya kejingalang bat kini ki organizations associations ngidang shuyo ya i director ba Kamai bilang shuan join menta artayo de
ngin aipori ibai study bahai kini kam hari kedu ngan sokhat ini jingilang bat ngin pentikna ban kan dan ka compliance Hadu no. like nigi kali sarkar kemat ki kinu kali ki bayang bat ki pendankam ya ka license ke jungki nak benda ban kamai ja kita ki commercial vehicles Mungkin ikla kende mandatory. kalau mandatory ha Papola papi ang commercial le ki barok nan nadu ki bakit tourist bat ki local taxi kum no ne. ya barok ki ba barok ki ba they ban register buat ke transport department Ki sumo ki bus. ki kendup bet ya barok ki jat kali commercial kamu dia barok kali kamai